Kajing tu kana sepang uwei usamla ubalang ngop haki kam sniu. Don uwei usamla uba kerjang uben. Uben udai usamla ubala nangla start kajing pule jong u. Uben udan laingu cipara. Uben udai kun baar na kisipara. Uben benba udang late school. Ulong ukena uba tips ni beruba kongu ialah kakemi badukpa. Ulong ru uba iye ialah kahemen badupara jong u. Uben hadu ba unda late class ru ulong usamla uba tips ni. Utip ya ka por late, utip ya ka por wan. Bat ju ya parlok bat kena ba ima ki kam kai. Kat ba dayat kisni ki por. Uben ula pas di e. Uben u klem late petang syu ya ka jing pule jong u. Uben ula persang ban late wat kam wat jam Henry yo. Uben uyai persang ban wat kam wat jam Henry syukut tang ha ka jing interview ka kampat yo. Uben ula sngewngya ban wat kam ula persang no ban late kam mystery kat badon bakot. Uben watla udang samla makana. Uben umpat juya lang samla watang ke weiru namar upen le jingmut tang ha ka jing pule bat haki kam ki jam jong u. Kat ba danya kisni ki por ka jing im uben kelanang kela. Uben uletre mystery manla kasngi. Uben ulaya kendu ya ki parlok ki baharukom ki don ki babaha bat ki don ru ki parlok ki babam bat di ha ka jingdi ki bomlong. Uben namar ba ulabun ki parlok ulang ngop ha ki jingdi ba penbuat. Ka kemi jong uben kam tip ai ka sngok men nyala ukun watla utre ka mystery makana. Uben u ai pisa bai bela mystery jong u ya ka kemi manla kasngi sajan. Te ha kuai kasngi. Uben ula wan na jing bela ba ula di kiat. Uben hakata kamit uklam bam jasyu namar ula buat pelat bat jukran yano haba ula buat. Uben umut ban numpen i yano tang ba ka kemi jong uben kelayo i ba ukhun jong ka ula wan buat hiying. Ka kemi jong uben ka snusi barok simit namar ka yo i ba uben ula sedang di kiat. Kat ba danya kisi kipor uben uim satang ka di kiat. Uben haka por bu udang lej belaning kong usat ai pisai ka kemi kat ba uyo bai bela. Henry suki uben ju ai pisa syu ka kemi namar tang ka bai di jing di ala jong ru dap kun ai da ka ka kemi. Te ha kuwe ka janmit enda uben ula wana jing bela. Uben ula di kiat malum mala ka kemi jong uben kala api uben ban nyokran ni ukhun ban senang ban kraw ya u. Tang surung uben haying ka kemi kala ai jaka syong ni uben bat ka kemi kala ong syong hang ne khun. Uben ula sngew le ran ban syong haka jaka syong ba ai ka kemi watla ubu at makana udang ting burom ni ka kemi. Ka kemi jong uben kala ong khun pi te khun pila le reng ba baha manta. Uben ula ong balai mei pi ong kumta ngale ayu. Ka kemi kala ong Ben, ngam dan kam ban bata ya pi le ayu. Henry pi ubale pi snew tu kalong kapabahane kapasnew. Ka kemi jong uben kala ong Ben, nadu ba pilet belahi ngayo i ba pila di kiat man la kapor pim cukwa ban nyakran ban nga ka kemi. Balai kun pi that yala dek ne kat ne. Balai kam long se ben nya pi ba pinshu bela ba chisur shidur hab banda di kini ki jingdi se ben. Uben ula sengap jar namar ula sngole ranya ka kemi la jong. Ka kemi kala ong ni uben. Lada piti ya ki jingdi ki babha ngam khang ya pi khun ngan pentit ru ki jingdi ya pi. Henry day ba usniu kan khun ka kiat uken jang sa khang ya pi. Ngam kwa ba pinjot no tang siteng por. Bat sa ka wei khun ngan ong ya pi. Ngala pa school ya pi na du dang rid ba pin nang pin start bat ba pin long ukhun prang sngi jonga. Henry pi te khun pila brat te ka jing start. Pi wan hayeng hasem na ka jing start ban di bu ai. Kat ba nga ka kemi nga klem hikaya pi ba pin di kiat. Ka kemi kala ong biang. Ha ka por ba pila school ki nong hikaya school ki klem hikaya pi khun ba pin di ki jing di ba pen bu ai. Ka kemi kala ong yu uben wat judi kiat ne wat judi kenjashu nrei te le no e khun ka jing start jong pi. Uben ula sngew day ka jing snang jong ka kemi. Uben ula yampai do anut ula pan map ya ka kemi la jong bat ula kular ba unum di e syu. Ka kemi bat ukpa jong uben ki klem ong yu u ba un lej bela. Uben ukwa hi ban siu keliang ya ka kemi bat ukpa. Henry ungop ya ki jing di ba pen bu ai klem don ba pen bor ya u.
Uben ukwahi ban mat ki jingdi sngoba Henry umpoi perkat baka pertei ke yoi ki breu ki pet kai bat ki kinshi syau haba uyaj buaj. Tangba uben ula syak skore ki tin snang jongka kemi ba ula rai season don ban ino no ya ki jingdi ba penduaj. Uben uyaj trai ya ka kam misteri tangba uben uklem dikiat syu bat ula ai pisa biang-biang ya ka kemi man la kata yau. Uben bat ka trai misteri ringkat ka lejwat kam yala de haki office baper. Te ha kue ka singi katba uben udang ya centi ban nej belano. Uben ula ya kendu ya postman ula ai ya ka kot ha uben. Uben udah sangye syua siteng lenti ban pule ya kata ka kot ba ai postman. Uben ula syak kot interview ha ka way ka office ban longkum manager. Ha kasngi ka babut Uben ula lej interview. Enda uben ula pendep ya ka interview jong u. Uben ula syak selek ban longkum manager. Dap arte yo Uben ula sedang lej join ha ka kam jong u. Ka kemi bat baro kelas ngau kemen ya uben mar ulong ukhun uba ko ngusneng ya la ka kemi bat ukpa. Hadien arsnem uben ula longkum manager ha kata ka office. Uben ula ya kendu bat ka way ka kente ka bat trelang ha ka ju ka office bat uhi. Uben ula ya ju ya jan bha bat kata ka kente. Kane ka kente ka kerteng ka sana. Kasana kalong ka ba jai ka don usnyu bajrong bat ka snido jongka kalong ka ba itnat. Uben ula iet jaka Henry umnut ban ong. Kasana ka tip bat ka sngutu ba uben u iet jaka tangba kam ong na marela deru ka iet uben. Kasana ka abalano uben unyatu ba u iet jaka. Te ha kue ka sngi uben bat kasana kiledi kopi ha ka way ka restaurant. Uben ha kata ka por ula propose no ya kasana. Kasana ka klem kerenga ya ka jingterwa jong uben na marela deru ka iye u. Kasana klatre uben na markaru ka don jingmut kumba uben umut hok ya ka. Uben bat kasana klia tu halaki jong ki kmi ki kpa bat baro arliang kila penya krannya ki bat kila penya tek ketinnya ki baro arngut. Hadien lai benai, uben bat kasana kila pendep ya ka jinga to badon buram jongki. Ki kuan ki ba kongus nang nyala ki kmi ki kpa, ki yo la kanong bat ki poi saka buram ba pernai. Lada pisau tenat, ngau ba like, share ba subscribe ka channel. Pisau tenat kena ka jinga tu kana sa komen.